ban ai chinh slur xiao xiao hang ta bangam pasiao Kajing puli na kitab jing khen kalenong ka baat phuwei ka khot ka basaw hadu bakhandai ha ki to gisngi ki pai ba kilas ngoleng a halanti pat ki pai ba kila kren pershayo blei bat pershayo Moses balei pilawan yalam no ingi na Egypt baniam hari kenja namar ba don jingbam bat don satya bat ngilas ngojli yakani ka jingbam ka bom sok hau tiu trai la pha di kip sending peneng ki pai ba bat kilapu e ki pai ba hadu babun ba ki Israel kilayam kumta ki pai ba kilewan shu Moses bat kilaong ngila le pom namar ngila kren persya eu trai bat ya phiru to duai hau trai bu un weng no e kip sen nangi kumta Moses la duai na ka benta ki pai ba padu trai laong Moses thau wei up sending pat panieng i ukum kanisan kat ubashapu utang supet ye u un im kum tau Moses la thau wei sen renong mod la panieng ye ukum kanisan bat la dau sen yupu yau no briu un pet yau tau sen renong bat un im kaktien jong utrai kajing puli na kachitiu Paulus baku shaki Kristan ha Filipi kalenong ka baar ka dekhot ka bahin riu hadu bakhat wei uji ukres jisu lau ladon ka jinglong blei shimlanyeu maka jingirangkat badu blei kalong ka ka ba kop sarong penbanu la pen sudai la de da ka bashim ya kadur jong umrau balakha ka dur kibriu bat uladon ha ka jinglong briu ula pen red ya la de da ka bakongu adu ka jingyap halor ka ding pnaken na ka ni ka daw ublei ula kan tiu ya u bod ula ai ha u ka kerteng ka bahalor ki kerteng baro baha ka kerteng ujisu ka kho siu baro kan dem krum kajong ki baha beneng kajong ki baha ka khendeu bat kajong ki baha po ka khendeu bat manu thlit un phla bau Jisu Kris ulong utrai ha ka buram ublei ukpa kaktien jong utrai kajing puliana gospel bakhot kat kum u Yohanes kalenong ka balai ka dekhon khat lai hadu bakhan nhiều ha kata kapor ujisu la ong ha Nicodemus pajudon nu bala lek kiu shabeneng lai tang uta balawan hiar na beneng ukhun ubriu bat kumbau Moses la kentiu yo psen renong hari kenja kum taru yo khun ubriu dei ban kentiu babaro banget ha u unyo kajing embom jikun naba ubleu la i kata hai ka perthei bola ai ti no ilau khun bamorwei babaro bangai ya u unom yam hinrei unyo kajing embom jukut na bau blei ula pha eu khun shaka perthei ban penrem ya ka perthei hinrei baya ka perthei nduk palaj em dau ka gospel jong utrai